Menan kasngi layak bensai na yakamet jowe urawan nong kwai doka ubaja na pedang kilai ngot haka jing syarang jongki haka saw men ka khanyo trik ubnai junus nam arjar arpulai haka puar ba uslap ulater bat ka saw kalawan sendet bat kala selat na phang bakala rongru ya kite kilai ngot kirawan ki ba kwai do hapo katika waba ya kamet jone uba ya balatip kertang kum ta usiling bes langren layak bensai na ada ki nong snong Cakasnau mau harengkat ke jinge tre langru bat ki pulit jangka West Khasi Hills malayo ban sairu napo katika wa ya kabala tip kertang ru kumata ka kli we sharam bat kabala jingai baharu naka jaka ha ka bakini ki laingot ki rawan kila khwai do bat ko kalara shadu shate ki jaka bat saya arngot ki rawan ya ki bala tip kertang kumata Hubert marthang bat we pukmen lang nong lang ki pai ba no shasnong cakasnau mau harengkat ki pulit jangka West Khasi Hills hadu menta kidang pelong ba yang jingwat bni jongki ban lei thot ban lei wat napo kate ka wa ba hi mar ha ka bai dei bagani ka jingjiaru ki pulit chaka West Khasi Hills kila ada ka jing maham ka batinge chaki pai ba no shasnong bat khamtam ya kitu ki ba jusmat ban lei khwai do ka jing maham ya ki kalong bakin long adekar kin pikir ba hakum gini ki por namar ba ka dang dei ka por jorslap balese hakano ka por ka jingwan chaka sauru kan wan biang bakan sa syurat na phang yakin nang khwai do ki ba pikir lane ki ba le thormor